U MLA ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein u la ong ba ka United Democratic Party, UDP, ka don ïa ka jingkyrmen kaba skhem ba kan sa leh bha ha ka election sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023 bad kan sa ïoh ruh ban ïalam ïa ka sorkar hapoh ka jylla kumba la khmih lynti da ki paidbah. Haba kren ha ka jingïalang jied nongkitkam jong ka UDP Youth Wing Ranikor Circle ha Rangthong mynta ka sngi, u Bah Pius u la ong ba ki paidbah jong ka jylla khamtam eh ki samla mynta ka kynti ki la phai khmat bha sha ka UDP bad ha man la ki constituency ba la ïoh ban leit, ki paidbah ki da ong hi ruh ba ki khmih lynti ba ïa ka sorkar ha u snem 2023 yn ïalam hi da ka UDP. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingjied ïa ki nongkitkam ba pura jong ka UDP Youth Wing Ranikor Circle ha kaba u Bah Bhabok Syiemlieh u la shah jied kum u president, katba u Bah Michael Marthong u la shah jied kum u secretary lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam. Ïa kine ki nongkitkam yn sa pynskhem ha General Council jong ka UDP Ranikor Circle kaban long ha kine ki bnai ban wan. Ba ka kam politics teng teng bun lehse haba ngi trei ïa kane ka kam, ki bun kiba sngewthuh bakla ba ka politics ka dei ka kam kaba jakhlia. Kata kaba ngi shu ïohsngew, ka kam kaba ïalam bakla lehse ha ka imlang sahlang lane ha ki kam pynroi ha kiwei kiwei ki bynta. Hynrei nga ngeit ba na ka liang ka jong phi, phi ïohi bad phi sngewthuh, lada ngi trei ïa ka kam lyngba ka jingpynïaid beit pynïaid lynti lane kaba ngi don shisha ïa kata ka mynsiem ba ka politics kam dei kaba jakhlia. Lyngba kane ka kam hapoh ka ri ka jong ngi, mo, ngi hap ban shim bynta ïa ka kam politics namar kam dei ka kam kaba sniew. Ka kam na ka bynta ban wanrah ïa ki kam pynroi lyngba kine ki kam kaba ngi hap ïatai ïa ki jingeh kiba ngi mad lyngba kane ka kam kiba ngi lah ban ïarap ïa kiba duk kiba suk lyngba kine ki kam kiba ngi lah ban trei shibun bah kiwei kiwei ki kam ha ka imlang ha ka sahlang. Ki nongïalam jong ki seng bapher bapher, ki samla pule, ki samla hapoh ka constituency, hapoh ka jylla hi baroh kawei mynta, ki phai khmat sha ka party UDP. Bad ki da ong hi ruh ba mynta kynti ba ngi kwah ba ka sorkar kan ïalam lynti da ka party UDP. Nga la leit meeting kylleng kylleng, ym tang ha Khasi Jaiñtia, hynrei wat hapoh Garo Hills ruh ba ka party UDP ka la shu thied bha. Bad ngi don ka jingkyrmen, ngi don shisha kata ka jingkyrmen kaba ha khmat ba ha une u snem 2023 ba ka party ka jong ngi kan ïoh ïalam lynti ïa ka sorkar. Phi ïohi ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki khyndiat bnai ba ki MLA kiban dang long mynta ki la bun kiba pynkhreh ban ïaleh napoh ka party UDP ka jong ngi,